Na ka Jingtohkit Mintirang ba ka jala Meghalaya Conrad ke Sngew Badeiru National President ka National People's Party NPP haka khatlai tarik noi weng arjar pusan ka Skhim ba ka party ka priang Sngew bha ya ka jingwan penyeso ba lambor malngyang MLA bat MDC barim ka Nongkrem sya ka party ba ka rukom Pyntreikam ki Skhim haki constituency ba ki MLA ki Shongliang persya Kim Shai bat Donkam ba ki Nongshong Snong haki te ki constituency kinwat Jingtep da ka right to information ka Seng Voice of the People Party BPP haka jialam ba Ardent mila baseo moi presiden bat MLA ba menta kan Nongkrem kalawan banbu da ka Jingtohkit so mintirang ba haka no phai singi khat pra trik nai wing arjar pusan habakren sikilap thai khubor hadin ka jingwan bu Jingtohkit uba Ardent ulong ba komu mintirang ba usokhia halo ka jingbam Pyntreikam ba ki Skhim haki constituency ba ki MLA ba Shongliang persya kumtaru ka VPP lengbau Dr. Ricky AJ Sengkon General Secretary bat MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency kalapatha ya laki MLA ban pentikna ba ka jingbha ki MLA Skhim ki dei ban long kabasai bat kabakhuj uba Ardent ulong ba ka Jingtohkit lakan tu yu mintirang ba balada usokhia halo ka jing Pyntreikam ki Skhim MLA kumta dei ban thung Jingtohkit haki constituency ba pher nadu snam arjar pra bat ban Sdang ru na Nongkrem constituency Iwan bang ai ke ke sithi of the chief minister ke sithi ke bidi bat jing Pyntreikam ye ke MLA Skhim ka ba kalami ke jing Jingtohkit na kalian ke chief minister ba Jing Pyntreikam ya ke MLA Skhim kham tam hakili ki constituency bala mi khmat ki yang syam da ba tho se ke Jingtohkit ka khambon sha ka Voice of the People Party kamilong ka ba bet se ka batikana je kani ki sithi ka long kum ne mo man puli khliat to Sri Conrad Sangma Honorable Chief Minister Government of Meghalaya Shillong from Ardent Miller Saimat MLA President Voice of the People Party Latko Dr. Non East Castle District subject implementation of MLA schemes. Dear Mr. Conrad, on behalf of the Voice of the People Party, I take this opportunity to write to you this letter in connection with the implementation of MLA schemes. Our attention has been drawn by your recent statement in connection with the implementation of MLA schemes, where you had expressed your concern about the manner in which MLA schemes are implemented, especially in constituencies representing by members belonging to the opposition. I would like to appreciate your concern and apprehensions when you decide to question whether MLA schemes have been properly utilized or not. I fully endorse your sentiment that MLA schemes should be properly utilized and implemented in a transparent manner. I would also like to bring to your notice that as a party which believes in transparency and accountability, it had already written a letter to all its MLAs to ensure that implementation of MLA schemes should be implemented in a transparent manner. Therefore, in this connection, I would like to take a cue from your statement and express my sincere desire for an independent inquiry into the implementation of MLA schemes in the state to be immediately constituted by the government. I would further suggest that you initiate this investigation from the year 2008 onwards, starting from 22 Nongkrem constituency and subsequently to be followed by other constituencies. I hope you will seriously consider this matter so that the people of the state will be more informed about the entire issue. This is Kanigadika, Shuki Kabangi Iwan Banayo, Chief Minister. Adin Bangi Oso Yaga Jingkren Gajmu, Ba Kamdon Karukom Pyntreikam Kaba Janai Kaba Yang Hagbade became a scheme. The Nagalang Gajmu, but Nagalang Gajmu President Iwan Banayo Jingtohkit, and Dawanos, Chief Minister Bodi Ban Tau Daka Jingtohkit, Mokalayu independent inquiry, but Ban Sdang Ban Tokit Yaki Pyntreikam MLA scheme, Nadu Usnem Arjarpra. Pada kapag Sdang na Nongkrem constituency, pas penbut pat Kyrwoh constituency ati. Kaya kapag penlong yung chief minister, lese chief minister langsung shit agak Jingtohkit, Jingkipri yung party, kalau penlong yung chief minister lese bong keren ni gini kintian. But kawai ni haban sotu, ba kajing sadi jong ke constituency, kamdei ha tang nakadaw ke MLA scheme. MLA scheme arklur shiteng shisnem kan abyang se mapin kentiu ya ke constituency tang dai tai
arkeologi Rei ka state le ka constituency ka kiu ha ka pam Pyntreikam jana ki schemes ki her lingba ki department ki her bakata ka kamram jo sarkar Lada mangi ki badon ha kalian persang ila aban le kata ala ni ban ora ka roi ka pat lem badon ha kalian sinsha kabumut ngim don kam hiru bangi ne kren yenu ngin le hi rei yaki kam roi ka pat hi ka dei ke Pyntreikam ka janai jo ki department bat ka policy jong ka sarkar kani kadi ke jing persang ban katat no e ke jimut ke jipakhat ki pat ba ka ba persang ban kedo ya ki ya ka benta ne se ka ba phiklem perkhat la kalong ne em ka ba don Nongkrem ba posisha kum ba kalong ngalajop ya MLA election adu snem arajar khra hadu ajar khat khra ban ajar khat khra ngarem no kum ba phitip new reward ban hagini ki samsnem adu ajar khat khra hadu arajar arpulai aklem don benta ai em ba constituency le ni bagi pa la ha kanu gondo benta kalian Tilara kita ki snem ki bangang along kumu emeli, mak ki bau pai ba kolong mat, ki long ki snem ki ba ngakrem la ban peni ki kam, pimot bau pai ba ondang jiet yang, haus snem arazar arplai ba ke jingjok ka bodon burok, angit ki pai ba ha ke jela ki i, mak ki pai ba ki ha ke jela ki i, bat ke election haus snem arplai ka beli election ka balong simple. Dari election ham apply pada election ke syirkai ke je the ke je ai chingarap kan dari beli ubat dan ubah klaim le yung job magi pai ba ki pe ke ship house nem bat ke jingram ke junga haka sem aja khapra le se kamle ke jingram no ma pai ba kan tai ngai ke ke jing penia ke jing beli pan sanjur thmai bat ya ka san perthai haka jala ke i hangni ni i ya ka jinglong ka basisha lani kata ka leadership mak jong kani ka sarkar MD kabangi i bag leadership ko makalong jong sarkar MD kamde ka leadership ka balong rangba kamde ka leadership ka ba perkhat ka state ndre ka leadership ka ba perkhat tang ha ka politics lani hak ta ka electoral politics bat ke ki baki kile kamde namar ka bet ka pian ka jong ka jela bar koi ndre kalong ban chupin tikana be baka party ke jongki kandangi sinsha be ka jela ka jing da ka ba penbi pen thami ya ki pai ba kata ka diga daw ba ka plong bat ka wi ru manong yebi ka jingle jong ka sarkar MD apo ka jinglam jong NPP ka dei ke jingyo ben ke jingyo po ne ke insult ya ki pai ba nong jit mo ki pai ba nong jit ke ble jit ki wi pat ki party klem de jit ya ki party ki ba sinsha te kumbadon ke jingong mo you can fool some people sometime but you cannot fool all the people all the time laban penbit sipori ki pai ba katu ka ni na pring ki pai ba nei pinong laban penbit yo pai ba baro parhap ki por ba habatin pej bahaki ki sharp plus f ka plus f hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat badaka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya